Kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki Asha ki badan hakeleng ke jela ki badan hapo ke Shatri Jong ke Meghalaya Asha Workers Union kila ai por Taïew ya ke Sorkar jela bakan seulut baro ke Jingsiew Jongki ke bala saateng menta da ki snem bat kila berngamru bala da jia baka Sorkar kam Siew kila penap lepa ya ke rai bakin Sangeh Trei sisendon kat kum ke kerwa kubor bala soy de ke Presiden Jong ke Mawu ke kong Mira Jun Mersing kila penpau bau menteri rangba ke jela Konrad Konggel Sangma ulah kular bu un Siew daplut ya baro ke Jingsiew Jongi nado usnem arajar khat ar hadu usnem arajar khat pra henry hadu mentangi dang yo dang marshiteng ye kitei ke Jingsiew tiga jing ke bagi Asha ke kenduk mentah kam tam kini kisni bagi pon ba mentah kabedeng kong ayak ngasuka ben kenmah ka bayade but kisnan ki baladat but ki Jingsiew ki baladat ki bedang sa pending hadu mentah kidang dan kiba kum ka MMBS Jong ki kabede go Jingsiew nam ki Asha no 2012 di haus nam arja khat prangi la ya dan ka hunger strike infinite hunger strike kaba usiam hi bade Konrad sama hi ula kular ban Siew no barok khat ula kular hi bon Siew no ya ka MMBS barok Henry la dangam bakalangan kidang yo tang marshiteng dan gijaka ki belayo khambon dan gijaka ki belai bayo tang marshiteng tikane ka penpau ba ka government hi teng kam khain snap ye ki Asha namar nagam ta ki we ki department phila ban biang le si Henry ha ka bakhat du nam ta ki Asha ki badi ki health workers ki badan ha ka health department hi ki bayarap kitchen kat ha badan kitchen kan le ha ka bayde bagi fields tawat ki Asha ki judan rengkat banerat ki health workers hi kata kadai ke jingkwa ku jong ke Meghalaya Asha ke sini ni ba midon kam ban pen kenoi ke government ba kini Jingsiew so ba baro ni ki pat pensla ba ke government kan Siew no baro khan ikini ki pending payment jong ki Asha baro but ngakwa ban pen kenma sakawi pat haka bai dei ba kini ke jinglen shop jong no COVID-19 kam tami kini ke arsnam ki menta ki monthly incentive ki bejuyo man kapor lada ni pen kenma kene bagi lada ni ong kene covid lada ni pen kenma kene gejing dan jong no covid menta hak ka bakhat do ki Asha ki adu shibon ki jimentai hoi ka government kala pular ban ai tu 10,000 komba man hak kene lada i ha po asam di kontra ila ong bang 10,000 ne 10,000 shibnai ki Asha tikidan ki area ki badan madang Siew tang lai hajar na kata 10,000 budi ban Siew hagi tu kibnai bigila adap ya adap terikam na kebentau COVID-19 tigidan ki badang yo tang lai hajar kidan badang yo dan ki area bi tang lai hajar dan ki area bi andre hajar dan ki area bi khandai hajar andre kim pat complete itu sho hajar ti ha ka bai dei bakata ni ko ban pengan ma ya government bagi di Siew dep no baro lada ka state hi lada baro khoi ki Asha ki terike jo kam ti baro khoi ki yo dei ben yo renti baro ti nang ta shu ha ka bai dei bakane jing trai COVID-19 ya ke monthly incentive ka bagi Asha ki jiyo kumpana ka central ki kala ki incentives ka bangmat bagi lada ki ya kan incentive ki candidate bala lada ki Trei ki yo lada ki Trei ki yo lada ki pang ki do na baro ta si pia tingkat ki yo show kita di daily routine ba government ka central kala ai kata katas ti ki oman Siew ar hajar tingkat shimna Henry na kan ar hajar tingkat bon chen ki Asha ki yo ka ar hajar tingkat shimna dan ki bayo praspa dan ki bayo khat arspa dan ki bayo khat sanspa ada ki bon kani kat kum katas kat kum kajik tei jongki tikat babon sien ne se kila ban mes no kini beling ngim yo et ka arah hajaru kata ngam la ban mudur hadu kan no ki Asha kindo e kata ka arah hajaru Henry ki klam pat yo e kata ka arah hajaru dan ki jaka ki bala ai dan ki jaka ki bampat ai kata aru tikat kum katas kadai kata aru ni ko ngo ni menjur kata Henry ha ka bai dei bakanik por mentang arsnan ki Asha ki do no bantarai ya ki man ya ki bangin yo ketika daily routine namar babalai ya kata daily activities ka bagi Asha ki jutrai ka long kumne balik ki do no bantarai ki to bagi do no asnan ki incentives menta ki haba betik tang no tu covid si hajar si banai balik ki ni betik tang si hajar si banai namar hisen bagi Asha ki la aten ya ki quarantine ya ki positive patient ka bamot ki banas no kim sha shu baket tang bikin visit dan ikin net thau khlung le sing lam long ki kam ki jule barbor
ki daily routine ani ki daily activities ki jule ki Asha dai ka bumur kin la shu ban le visit ki kim la shu ban ong dan injection hang yang tan ma ki na jangai na marba kim la shu ban ne ko mali thau khulung le si hap kan hap kata khulung kata de ke jeng e kin do no ki to baro namar ki jule ban kan do ban selok ban counseling ni ki nong kameru ni ki do no tina kata ikwa ban pen kan mai government ba ki Asha ki do no daily activities but hakabai de monthly incentives kin mi shu means government mata ki apa tang to shi haja kata ko shi haja ka de na kam tak additional payment jong ki jong covid te kata additional payment ro ko manglong mane ki claim pilot baro dan ki Asha dan ki belayo dan ki bampat yo te ngathrai dang hekini gismi sa HM sang plang ri dang pan kan mau bagi jaka shathi ke jong iru ndai tangga jaka jong shathi ngathrai shi po west bon po sak glass ki dan ki jaka ki blas ju yo phone ni kino ngalam man ka pon baka Jingsiew ka bajan jar ham ndai tangga shani shagaro hills ru ka ju hi ki ju phone ki ju ya contact ani kumno ka jong shatu ka long te habangi Trei Asha hol ka bangi Trei ka ju ka kam ka Jingsiew ka dem long routine kan lakuno no ki nong Trei le sikum ki accountants ki blog PPM ki ban pet bah kan ya kelenti ko kumno kam si ka de ban ya wut kam ne ban pen slam kan habangi Trei namar bak bangin sngap na Kumta kan ni am kinim si shu ki Asha ki dan kaman emela diru nang ta shu ka point ka balai ha ka bai dai ba kan ni covid menta ka ba kham kong san e menta ro ka long ba ki wan chana ki we ki department ngan ai example kum na ki CRD block menta ja yu ko lang ba ki pha ki Asha kin lang ki form shi bon ki forms bakin hapan attend ki hapan shim interview ki patient kin hapan pendap ki forms and without payment kata ka baki Asha baro kinam la mat pediang bat ngi kinang yalam ru ni isin ai nama babon sin la baki Asha ki digi break na digi banang basta kata ru kilan la de ban let na ka benta ban rap lang ki bar yo patient ki yo positive kata ka dai ka jin ki Asha ki kendo ho ki dan ki benta ki ban ayo bar ki ayo ban keren ki digi blog video kidan ki bai president ila yo ban phone kidan ki bangar yo ban phone te kisong thu hande kidan bre ki jaka ki bangim yo ban phone ek video kata ka khampen janjar bha te na kata ka dang ni dan kam ba kenang ngi kwa ban penang kla ban ong ye ki si adi blog ru kim la ban penan kam ki Asha claim ki additional payment claim with Siew lekin la ban chu Trei ai ban ngam thrai la da ki ti kram sebab ka ki ban bor ki Asha ru ngin sha bat ki dan ngi da kwa ban kerpat khnang ida kwa ban tempat ka Jingsiew red on behalf of the Meghalaya Asha Workers Union hi ba ki tang ba snong sumo bahara de ki Asha ki ongin nem Trei ya ka kam bangin nem le sumo baha tang ba ki snong ka jet tang bala de ki da ka Siew ki extra nak snong ngim ban si le ni la ban ka kata henry wala kata ka it should be uniform ka namar dan tang area ki beki ki rang basnang ki berngani ki Asha em na da phim Trei da phim ne gane kam bla pha na blog ha tang la kim Trei ki Asha ki le chu rang basnang by force le pen bor be ki Asha be ki di ban le da phim le ha ngin weng Asha no ya phin namar ba lengi thong mangi krisna si ki Asha ki mla ban em klam ka Jingsiew kata ka de ba kham kong san e ba ndai tang ki Asha manu ban Trei e ka kam klam ka Jingsiew tenna kata ka dang ong e phi bagi kadang ka jingkran ka kadang ka jing ni tambang nam na ban hang ni bangan pen pa hang ni baki dan ki kram seba karu ki kran ni ki Asha ba fi de ban le pen bor ki ti hang ni ngi nam la ban pediang bat kane ke dei bangi kerpat bat ru ni pen pa ba da ka ni bo da ka deadline na kam ta government bala da phim la ban pelat bat phim la ban ai kena no juba ka babit na ka assurance ka biang na kam ta ki Asha dengan airport ngin airport hang ni tang hadu ka khat khandai tarik jong mentau banai jun hajar afwai hi al nginam la ban phimyo ban island phim ai kono no ko benta ni ka assurance ki Asha ta ka mamot na thai ki Asha kin hapshim na da koi ka benta bangin la ban strike no ngim la ban im ki Asha kin la ban im hiru klan ka Jingsiew nama baro ki dan kam Jingsiew ki Asha teng ha ka bai dai begini teng ki Asha ki du no ban ikno ibah yang basana kilat atani ka to ko duty dong ki tikata ka dai Jingsiew melong chu so sun ai kin ha ki expenditure dong ki kan bon hap si hang to hap si hang tan hap song na ka jong kata dai ki jin e jong ki Asha bagi kan du
but mde bang suka ban ma hakini kita yo ni benai berada bro ngila dapat naik ke city membandam syai ba hak belong minister Jong Health kumju syai director Jong Health tu Dr. Amanwar lawan dengan kan pak yo kono duk coba ko biang tidak kan ni hingi rai mot barok ko ki Meghalaya Asha workers union ning persamaan Sangeh Trei kam no ada hado kat kena Trei ngap ni kan coba kumno baka government ka reply ni dan ngin session pat nda ko kerai min haban penmi biang haban ekran biang ekani